Ka Meghalaya Human Rights Commission MHRC kala Shim Suo Moto case halor ka jingiap jong ka longkmie armet hapo Maternal and Child Health MCH Hospital Jowai West Janda Hills District. Sekretari ka MHRC hakasngit ho ading ula pentip baka commission kala pha daka notice sya principal sekretari ketenat ka kot ka khia ka jela ban penlong ya ka jing tok kit halor ka ni ka jingja bat ban IT ya ka kai pot sya ka commission haka tarik ka ban sabu haka santrik jeliu deputy commissioner ka West Janda Hills Abhinav Kumar Singh ula thung daka inquiry committee ban khli daka additional deputy commissioner ka kong bibla ban penlong ka jing tok kit halor ka jing khlat jong ka te ka longkmie armet ka bakerteng ka kong penche bare hapo MCH Hospital Jowai bat ban IT ya ka kai pot hapo ka khandai tarik jeliu lak ban kedo ba kani ka longkmie ka badai na ka snong jala pet East Janda Hills kala khlat no harengkat ikunlung badang pun hapo ka kpo jongka ha kamit jongka South tarik jeliu ha ka bala keno ba ka dei na ka daw ka jingkhen sting jong ki doktor bat ki nurse jong ka ne ka hospital